ngai kublai pisa chisin hakikateng ba em ga badun bor ga jong try jonga ba jong fiu Jesus Christ balayap la mi pat ba em chiki bam chikot ki bam chikot kabar ga ni ga por ga long u Jisu long ga jubab na ga banda jonga ba jong fi what sheptieng tang shung ngeit kani ga khobor tien ga jong blai ga bla shim na ka gospel ga bakat ko mu Lucas ka long ga ba pra ga khot ba sab khandai bat ga san po khot ga ba sab khandai san po kani ga khobor jong ga ching em kata ka jing ka jubab ka jong u Jisu ya u jairos brio berangba uta u nong sensyar ki snakok u bedan habdeng ka por ka bakim ka por jong ka jing kuslai ka por jong ka jingiap kata ka khubor ka jingiap ka wan kan san no jairos kat pono ya lenti kumba mangaban maping ya te ki ka skit kat pa mangaban maping ya haga jingya lenti haga ni ka pertai shong basa uni jairos udang ya lenti ka por kani ka dikot ka basau bukan dai kani ka dikot jong ka jingpan bana ya ka jingyap ka ying ka jong jairos ka dikot ka basau bukan dai ka wan kan san pat ka ongkum ni ti kat pakinang ya nang ta rangkat bau Jisu bat kumni bau Jisu la ong itu ke kynti ka bapang mi snam khat asnam hakimi tong kermen ko kon ba ke jingat jong pa lopan khia ya pa bat ke lamut ban jai no ke lenti ban lech ke yingu jairos ya ka ban lech pe ke kon ka bapang ke kon ka shitom ka pon ka kon ka dan hat ber jo ka jingyap ban jairos ya lam yu Jisu shi ka ying ka jong u but hang ne ka jing ya lenti kat bo rang ya bo Jisu ka khat ka sau bukan dai ka om de wei na kita ki ba hayeng ka jo jairos ula wan ba ula yetu la pan bana ka khubor jong ka jing yap but ula ong hakmi ka kun jome ka la yap I kun jome la yap to wat pan shitom shu yo Jisu to wat pan janjar shu yo Jisu to naya lam shu yo Jisu shaka yeng ka jome na mar nga wan yetu hame palapan bana ba I kun jome la yap Mem donkam shu ban walam yu Jisu wat ban kuslai shu to ong yu Jisu ban le paino shelaga jong galenti wan no mami marway wan le on tep no ilai jong ikun ka khubor jong ka jing yap ka wan na ka khot ka sau khandai ai go U Blei Jisu long ka jubab yu jairos wong yu jairos worship ting tang shung ngeit ula pechung jairos yu ibu jairos la shu ban jubab teladi ula dan ka jing shayong ula dan ka jing bom la shu ban rai ula dan ka por bom la ban jubab shu tang kynti ro dan ktien shu ula prakhat bai khon ni la yap kom no ga lai pai shayeng le tap ni khon ningan ya lam yu Jisu shayeng ningan ong yu Jisu go Jisu to le pai no shalaga jong ga chaka wat wan shu shikayeng jong a kam toy shu kam dan ching kerman shu la shu ban jubab kom no ong ga ka por ai mu U Blei o yai lam baru Jisu long ga jubab abo petra abo jairos la shu ban jubab Jisu upan jubab na ka jong wong wat sheptieng tang shung ngeit ka kun jome kam chom lai ap ka yo thiat o ngan salai no man tahi ya ngin petang ni ka jing ya lenti pole yai biang baru jairos ka yeng ka chong hallelujah dan bedeng jong pi ka por pidan ka khubor jaga jingyap pidan ka khubor jaga jingdo jingkermen pidan ka khubor ka bom sngom toy shu ekman mani u try ka bom dan sngom toy shu ban duwai hu Jisu pem dan jing kwelen ti shu bom Jisu wan rap ya pi pem sngom dan jing kwelen ti shu bom Jisu pan khia ya pi pem dan jing kwelen ti shu pem dan jingkermen shu bom Jisu on pen em on palat ya ka yeng ka sam ka jong fi la ni ka nu ka banta ka bacha ka jing em ka jong fi ka pan bana ka ni ka por pagde ka khubor ka jingyap la kan sel ta ka snam mu Jisu kani ka ktien ka jong Jisu hi kalong ka white lam ka jong sim bukut nga might no e ka sim jong ka jingyap ka badan ha fi ka jong Jisu na du banta para ke mi Jisu on wat sheptieng tang shung ngeit ka ka por ka ja u Jisu like pan visit ya ka ching ka jong jairos ka lantia ka bagong ka ta ka baktang ka basusi ka bam dan ching kerman shu ka lantia ka bagong ka ta ka bam dan shu ka jing em tang ka jing yap han roi ka jing em ka wan ha ka por ka jing yap ka pet ngai ka por ka jing yap ka kan ria no ha ka por ne ka jing jong jairos mo Jisu no lo poi lo le chi ka ying ki breu ka la yam ka la nyar ka la lampat ya la dio ka bad na mar ka la tip shai ba ka kon ka la yap
Panamar kata Jisu Wong to kan ria not. Nagani ka yeng. To yami shwa shabar. Hakme kani ka kena kamsham layap mereka yotia. Kani ki breu kelar kebanyu Jisu. Nabadala dihi kala yoi bagata ka kun kala yap. Jisu te ulo shim yuka. Belo duwai belo bukti ka belong ko kena to yeng. Hakme la pankia to yeng. Te kata kala yeng. Bad kala embiang. Hallelujah. Naga jingiap shaka jingim kumne kara kena kala ke kala yo Jisu oh Jisu la IT biang kara kun shau jiros pachakata ka kemi jo ka kena jingkaman ka krau kita ber kiban yo Jisu kala rain kala oh kala sung sheptieng kala sung trim ya ka jing krau ka bor ka jong Jisu ka jingim ka wan hadin jo ka jingiap. Hallelujah. Lam da dan ka jingiap u Jisu da wan se ka berthai. Dai na mar ka dan ba ka dan ka jingiap na mar ka ta. U U Blei u sher se ka berthai. Ya ka ban wan ya ka ban penchat ya ka da jingiap. Ha ka kelamat na mar ka da nuga men sem ka ba ko ka ba pet ka video ka dan ka ta ka serngiu ka jingiap. Ka dan ka state ka jingiap. Ha kre ka jingim ka wan man ta hi. Ka jingim ka kubor jong ka jingim ka wan hadin ka kubor jong ka jingiap. Compare kat no por bala dan ka kubor ka jingiap ba fi. Kala ba Shetayo, kalau belum shipanai, kalau belum di bun banai, haduk kan ika por, baby pet kan ika video, has kaduk kan ika por, bisngap kan ika kubur. Oh, kumni orang utrai wat sheptieng, tang ngeit, hallelujah. Kada ka jingiap kala kan ria, kada ka jingiap kala pet, kada ka jingiap kala pra, kada ka jingiap kala jatio sendan. Pakai jengpan kia Jisu kalawan. Kada kena kala enjoy per kala hallelujah. Naga jingiap shika jing naga jingyam shika jing kemen, naga jing so sik tang shika naga jing po samriki kala wan ka jing shat kemen ka bakrau. Haka ying ka jong jiros, haka ying jong ka tanga jong u, haka ying jong ikun jong u, haka snong ka jong u, ka dan ka jing kemen ka kur ka jak ka jong u, ka dan ka jing kermen na margata. Jisu long ka jubab na bada jong fi. Gunu benta juga state juga jingim ga jongfi ba pidan na bereng ga jingiap pidan na bereng ga jingdu jingkermen agari ga por ga jingkermen kawan ga jingim kawan aden ga kubor juga jingiap kawan ga kubor juga jingim pilamat ga kubor ga jingiap reimenta ga benmana ba ga phinmat ga kubor ga jingim pilamat ga kubor ga jingiap menta ga lawan ga kubor ga jingim hafi akarteng ga jong Jisu Kristus mo try ga duwai ga kran ga benmana ba ga wan ga kubor ga jingim hapi menta hi ga ying ga jongfi kun jong fi, ai lok jong fi, lok jong fi, ha ka ying ka sam ka jong fi, ai men bau jong fi, ai ben la wan ka ching em ma ka de ka por ha pi man ta hi. Wat sheptieng tang ngeit, Jisu long ka jubab fi, Jisu long ka answer. Ha pim don shu ka jubab mano bala pamla shu manai fi ka jubab. Jisu Kristus mo try. Long ka jubab na ka banda jong fi. Man ta hi ka jubab ka wan. Hallelujah. Na ka jing yap sha ka jing em. Pin yeng pin yat pin sit ko mi kun skei. Pin money pin ya royal Jisu Kristus mo try. Ka jang slek ka jong try kan wan bat pi. Ka dingo ma sem kan here bat pi. Hallelujah na do ka ka por pin mat. Ya ka jang pan kia ka jang panem. Ka wan na pi man ta hi. Ha ka tang ka jong Jisu Kristus mo try. Pin yo i la ka jong ki kmat. Pin yo sngaw ki skor. Pin mat ka man sem ka jong fi. Bo Jisu day o try. Hallelujah. Ula yap la mi pat po em ba shi bam chu kon u dan ka bor happy. Pan em man pala ya fi na do ka ni kmat. Ka klemat pila long bala em bala ya. Bi yo i ka burom ka jong try. Plain good ko fi na ka banta ka burom ka jong. Amen. Ngan sikin do pat. Aga way pat ka video sngewbha sha. Fi dan kami ka jing slok bala ban phone. Laban ni duwai na ka banta jong fi ka tang Jisu ni pan. Amen.